Kaduriau Galilea, kadai kaduriau, kaba haki jingbut jing berkat jungi, kaba don haki donot ke mensiem jungi, namar nak kabenta jungi ki Kristan, na do bengidang ngerit, ngila pule, ngila yos ngau syapang gane kaduriau. Kaduriau Galilea, kadon katlai mer kalenter, nyau mer ka penkiang, bat sispa lai po du sispa san punya put ka jing jeliu, berkembang life ar mer ka saudong borok away. Kadon rius pa prapun riu put syapo jongga level jong duriau kumut below sea level. Latibi kene duriau daki bon teliki kerteng. Kaduriau Galilea kapung Tiberias bat kapung Kineret. Kebawan na kaktin Hebrew kebambot kajingtam harp. Kene kajingtam kabalong common baha po Israel. Namar kadai hakadur jong kene kajingtam. Kadon sibun bahagi dokha kar mullet sardine catfish but comb fish but gawe ni dokha ki babun bahaga ni jaka kadai ka tilapia kadai ka bagi juong borobor ka Saint Peter's fish ane ka dokha jung Petrus bakut ka mengisyam gospel jung Matthews kalnong bakat nyau khot ar punyau ka bau Jesu ong khilek syapo duriau tong ka dokha pin bat hapo jengka pin lap ik bisa bat lei ai show kaisar bat man kapor bangi lei chikani ke jaka hagawai ni kipor kamut galan chlen ni ke jingbam sngi kiju ai ngi gene ka dokha ka ba he pha bat ngi ba marmar gawai gene dokha na kam tai tu bala ban ba bagi khot ka Saint Peter's fish bat Saint Peter's restaurant ka ka khoj ba par ga jai jai ba hagapor jong Jisu kalalong ka pedeng jong ga jingyai lenti ki breu ka jing suk ban lei jing lek ka jing subo jong ka them ka jing internet jong ka Mariam bar ka shit jong ka Tiberias hot springs of Tiberias kala pelong ngene ka jaka ban wan bon bahai ki breu bar ka bon kam bah kadai harut jong gane ka duriau bo Jisu ulahi kai shpang ka himau blai dai hakane ka jaka bo Jisu la pelut shibon bah ka por ulahi kai shibon ki jing hikai balwale bon ki kam pla harut kan ka duriau lakhot yu Petrus Andreas u Jacob bat ki wei pat ki apostol ka ba phila ban la ba gospel jong Matthews kalong ba saw khot khat pra do arpo ka gospel jong Lukas kalong basan khot iwei do khat wei hang ni ula pun ko yu ba sa nyang langkut harut jong kan ka duriau gospel Matthews pra iwei do saw ulai la bi ki breu na ka leng u Petrus ha gospel jong Matthews gospel Lukas Matthews lai nyo do khatar Lukas san iwe hedu lai loko miki deu bakin jai jai loko miki eriong maka jai jai gospel jong Matthews pra arpula hedu arpunyo laya halor ka duriau halor ha gospel jong Matthews khat saw arpu ar hedu arpulai ulapun ko yubon ba gospel jong Matthews khat san arkhunda hedu lai puwei balapan kentang menong no iki apostol haulum bodon hajan kane duriau gospel jong Markus lai khat lai du khat khandai man kapor bangi lei sikane ngi ju syong ne kane ko wei ka leng man yo amat khendiat man yo experience khendiat ya ka baki apostol kisendran kila yo mat kila ya ka jing yo ya kata ka ba laja men ar hajar sna men chua tingi ju syong leng barobor hakane ga jaka takbah kajaka kaba Jisu upsa kisan ajar ngot bat sakawai kajaka ba marjan ha kajaka kaba Jisu wong yau Petrus upsa kilang brot junga kaba ngilap yu ha gospel juades kunong arpuwei khot ba khandai katakba kani ka kerteng kawan ka ketin gegrik hepta pegon kabambot nyau teli ki po liu kadon sibun bah ke kadai hang ni bau Jisu lapsa kisan hajar ngut da kisan teli ki ku bar ar teli ki dokha
kabangilap a gospel jong Markus kenong ban riu khot lai pun riu du sau pusau ka gospel jong Matius kenong khat sau khot khat lai do arbuai pada gospel jong Yohanes kenong ban riu khot iwe hedu an riu kadon harut jong kaduriau Galilea latei ya ko wei ka yeng mane halor ka wei pat ki pasentain ha ka spa snem pasau bat ka basan house nem shihajar khandai spa lai pu ar lalap ikane ka yeng mane bala jot bat kadon ka mosek ka pabahatam ha Israel how mau badon hapo kaduan don ka mosek jong kasyang bat artli ki dokha ya kamadan la osrong da kisim ki dokha kimrat ber kisentiu jong gane ka jingka house nem shajar khandai spa lai pusa latei ka yeng mane batmai hagane ka jo ga jaka kumba 10 kilometer na kane ka jaka kadon ka yeng mane balai nam ka jinglong khle jong Petrus pakhoj ka bagi khot the primacy of Saint Peter balatei house nem shihajar khandai spa lai pusau halor mau siang ba he ubala khot mensa Kristi kadai ka jaka ha ka bau Kris balami pat ula pau wala kisenran ula pen kre ya ka jing bam step na ka benta jongki bad ha ka bau ula ong yo Petrus besai kilang brot jonga kabangilap ha gospel Yohanes kunong arpuwei khot bakhandai bat hajan gani detang na gani gajaka kabangi julai berbor shagaduriau Galilea kabangi yo ban yu gejat kidan lai tli ro ki bagi khot ki pillar of love pillar ko jing e ki ba don ha kadur jong do nut ka ba kren saphang kabat theo shapang jing kali jong Jisu yo Petrus du lai sen lai wat atau me ed em yanga banang ne ngila ban yu kejat khendiat ya kadoriau Galilea bat Gibril jing ibon sen ki lai ki lumi kini ki shells baper bat don ki bara present yeng bat kom ta ter